Haga jingle kai La Liga penengah Villarreal Persia eka Rayo Vallecano. Haba pai sya kan jingle kai baro artligi ken hun kia kait na marshi gol hadu bukot ka jingle kai. Haga wei par ka jingle kai penengah Espanyol Persia eka Valencia. Haga ne ka jingle kai baro artligi ken hun kia kait na marshi gol hadu bukot ka jingle kai. Haga jingle kai I-League penengah Delhi Persia eka Shillong Lajong. Haba pai sya kan jingle kai ka Delhi ka lakhor ka nam job hadin bagalala bat pelim suk eka Shillong Lajong dan laila ka wei. Haga jingle kai Europa Conference League penengah Chelsea Persia eka Shamrock. Haga ne ka jingle kai ka Chelsea ka lakhor ka nam job hadin bagalala bat pelim suk eka Shamrock dasat. Pada haga ne ka jingle kai Max Goyo leo ban tap hat-trick kata leo ban tap haga minit ka ba ar peu ar lai peu sau pada haga minit ka ba sau peu san plus lai. Haga jingle kai Copa Italia round of 16 penengah Inter Milan Persia eka Udinese. Haga ne ka jingle kai ka Inter Milan ka lakhor ka nam job hadin magalala ban pelim ka Udinese da ar lanat. Pada haga ni ar gol kala yo ban tap haga minit ka ba lai peu bat sau peu san plus ar. Haga jingle kai EFL Cup quarter final penengah Newcastle Persia eka Brentford. Haga ne ka jingle kai ka Newcastle ka lakhor ka nam job hadin magalala ban pelim ka Brentford da lai la ka wei. Haga wei par ka jingle kai EFL Cup penengah Tottenham Persia eka Manchester United. Haga ne ka jingle kai ka Tottenham ka layo ban khi jat nengkong haga minit ka ba khat san lengbo Solanske. Pada hadu ka kelamit kata haga minit ka ba sau penriu ka Tottenham ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbo Kulusevski. Pada haga minit ka ba san peu sau ka Tottenham ka layo ban tap ya ka gol ka ba lai lengbo Solanske. Henry Day haga minit ka ban riu peu lai Joshua layo ban tap ya ka gol ka ba nengkong nagbenta ka Manchester United. Pada haga minit ka ba nyau peu lengbo Diallo ka Manchester United ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar. Henry haga minit ka ba pra uson layo ban tap ya ka gol ka ba sau nagbenta ka Tottenham. Pada haswa ban kut ka jingle kai ka Manchester United ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba lai lengbo Iwan haga minit ka ba khandai peu plus sau. Henry ka ni ka gol ka claim la ban yarap ya ka Manchester United ban like na ka namrem haga ni jingle kai. Pada hadu bukut ka jingle kai ka Tottenham kalala ban pelim ya ka Manchester United da sau la lai bade urung sya ka semi final. Haga jingle kai Liga Portugal penengah Nacional Persia eka ken hun yele kai Di Maria ka Benfica. Haga ni jingle kai ka Benfica ka lakhor ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Nacional da ar lanot. Badia gini ki ar gol jong ka Benfica layo ban tap lengba orang yele kai bekensai jong ka Argentina u Angel Di Maria. Kata haga minit ka basan pukundai bad haga minit ka nyau peu sau. Bad lengba gini ki jing job ka Benfica ka lakiu sya ka kerdan ka ba ar haga mi ikhing point.